Ko pam ba bening nga ai ngo ya me ba me bin thamai ki baro hakajing im jonga kublei shipon na kabinta ki jinkir ku jong me haunu snem bala let no ki por jong ka jing sung but ki por jong ki jing ki pen ken mau pan bengi don kam ya me hakajing im ka jongi paman na kasngi ni duwai ba min sim ba ko jong me unya lampat ingi haunu snem bathamai ni kirpat ba min sandur ki jingmut jing perkhat jongi ban min pin pai pan ki donu jongi bengin don ke jing ade bachiliu pat me ni kirpat ba min pli ki jingkhang ki badon kaman pli par ba min khang skem ka bam de ban pli yarap hingi bengin yaisha haki ki bamela ong umpate por ne apshwa yarap hingi bengin trang yame pan ki baro bamela bo haki dono jongi ni duwai na kabinta ka jingya da jongme haki longying longsem ki jongi paki parlok ru komjo tu ai bagakti ka jongme kan long halor jongi patu pinjingai pan ki jingle sniu jong upaman nangi tu ai pat hangi ka jing stan ka jing shampang bangi sngu thu ka man jongme ha ka jing im ka jongi baman na kasi bangin yo sngu ka sur jongme bat bantim ki linti play jongme pins kem ki denjan jongi ha me bat yarab yangi banginum long ki bakhi wenno daki rimpong perthai ki bayale ban pin sakmano yangi na ka jingyan pat me ni pane ka jingstan bat ka bor bat ka jing pinsle ka jong me ban yai don bat ni man la ka por pins kem ki jingya linti jongi ha me bat ngi man la ki por na ki bun up thap ki jing riam pat jing bin shoi ma pingi la island ka jing shap ting ka jing kuslai ban thombor ha ka jing im ka jongi ha ki por ni duwai ba men pen thamai lon ki ha ki donu jongi ki jingmut jing perkhan ki jongi baka jing im jongi how new snem bathamai ni duwai na ka benta ka jing pinsle ka bathamai ha ka jing im ka jongi ni duwai ba men pendap ki jing don kam ki jongi the ko loit pan ka jing ai baka jing bha ka jong me angi penur long pan ki jing thmu ki jongme ha ka jing ka jongi how new snem tu ai bangin long ki ba ka kten ka jongme ba tu ai bangin shong ha ka jaka bare jong ba hakli tam tu ai bu so jong min sim ubalong ka jing ka jing men ka jing sung ka jing sha slam ka jing lesbun ka jing bha ka jing ai ne ka jing jam non ka bor halor la de kin long ki ba pau ha ka jing im ka jongi tu ai ba ka jing shai ka jong me kan shai hangi ling ba jongi halor jongi tu ai bangin wanra ka jing kala ha ka ne ka perthei na ka binta ka buram bat ki jing thmu ki jong me atrai ni duwai ba ki wei kin yo ka jing bha ka jong me par bakin ong pengila long ki balak kerkhu halor ki baro tu ai ba ka mon jong me kan long ablei shame long ka buram ka jing yaro how new snem bathamai bat chabam jukun ha ka kerteng jung jisu amen
you.